Tang hadien ba ka Umsning Block Congress Committee ka la tyrwa pura ïa kawei ka kyrteng, u kyrtong u ban ïakhun ha ka election sha ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla ha ka samoi 2023 na Umsning constituency, u Ri Bhoi News u la ïoh ban ïakren markhmat bad u Dr. Celestine, uba na ka party lyngba ka Umsning Block Congress Committee kan pynïeng kum u kyrtong ban ïa aireng ha ka election jied nongmihkhmat sha ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla ha u snem 2023. Ha ka jingkren utei u rangbah u la ïathuh shai ba dei ka jingshaniah ki paidbah ba u la shim biang ïa ka rai ban ïakhun na ka party Congress ryngkat ha ka jingisynei ïa ka jingsah lyngngoh ki paidbah hadien ba u la shah pynliem noh ha ka samoi ba la lah, kaba long ruh kum ka jingkyrsiew thiah ïa u paidbah ka Umsning constituency ba kim dei ban dang shah pynngop lane shah pynbieit biang ha ki pliah pisa ha kane ka samoi ban wan, ryngkat bad ka jingkyrpad sha ki paidbah ba kin ailad ba un jop biang, khamtam ïa ka Congress kaba don ïa ka thong ban shakri sha ki paidbah na ka bynta ban wanrah ïa ka kam pynroi bad na ka bynta ka burom jong ka Ri Bhoi baroh kawei. Kum ban shu kdew, Dr. Celestine Lyngdoh u la shah rem noh ha ka election ha u snem 2018 tang da 72 vote, kaba utei u rangbah ha kane ka kynti u don ïa ka jingkyrmen ba skhem ba da ka jingshaniah u paidbah ka Umsning constituency un ïoh rah biang ïa ka jingjop ha u snem 2023 bad ban long biang kum u nongmihkhmat sha ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla na ka Umsning constituency. Ki nongkyrshan ki jong nga, ki paidbah kiba don hapoh ka constituency Umsning hi, baroh ki dang don ka jingshaniah ban ïatrei ryngkat bad nga ba ngan long u nongmihkhmat jong ki paidbah, namar ba ka jingrem jong nga ha u 2018 ka dei tang 72 vote. Bad kata ruh ka jingkren jong paidbah ka long ka dei ka jingpynthame jong ka tyngka pliah jongno re jongno. Te ha kine ki jingïaid kiba san snem 2018 haduh mynta, ki paidbah ki la sngewthuh ba ka spah ka pynthame bad ka wanrah ïa ka jingsaja pat ha kaba ïadei bad ka jingshakri jong u nongmihkhmat bad ki paidbah. Te nga buh ka thong ba ka jingshakri jong nga kan sa kham janai shuh shuh ban ïa kaba nga la long ha ka sien kaba nyngkong, 13 haduh 18. Ngin pynjanai shuh shuh ïa ka jingshakri u paidbah da kaba ngi ïatrei lang ryngkat ryngkat bad ki paidbah. Ka jingwan jong ki heh spah shapoh ka them Ri Bhoi ka la pynkylla ïa ka rukom pyrkhat jong ki briew. Mo? Kata ka jingpynkylla ka long ba pleng don ki paidbah kiba la sngewthuh bakla ba ha ka por election ïoh lut katba ang, ïoh lut katba pan. Te hynrei ha kine ki ar term, lai term ba ngi la mad ïa kita ki candidate heh spah kiba la jop na ka them Ri Bhoi, ki paidbah ruh ki la sngewthuh ba kata ka jingpynbang, ka jingai bad ka jingpynbieit ka long tang haduh ka sngi thep vote. Bad hadien jong ka jingthep vote la declare ba kita ki candidate heh spah ki jop, kaba sah ïa u paidbah ka long tang ka lynga bad ka jingpisa. Kawei, kim lah ban ïakynduh ïa kita ki nongmihkhmat. Kaba ar, haba ki la hikai ïa ki ba ïoh shibun ki pisa ha ka por election, ynda ki la jop kita ki heh spah, lada ki la donkam hok shisha u paidbah pat, ynda leit wad ym lap shuh haei ki don. Te kane hi ka dei ka jinghikai ïa u paidbah bad kumjuh ruh ïa ngi ki riew rangbah ki longkmie ba ka dei ka duty jong ngi pat ban pynshai lem kein ïa ki paidbah ban sngewthuh kaei kaba bha bad kaei kaba ngi dei ban leh. Ha kine ki saw snem kiba nga la rem noh kum u MLA, haba nga leit phai pat sha ki shnong ban pynkhreh biang ïa kane ka jingïaleh, nga lap ba ki skim pynroi kiba nga ai mo, ha ka phase 1 ki sah kut hi kumto. Ha jingshisha nga la khmih lynti ba u MLA ba wan hadien jong nga la kumno kumno un pyndep ïa ka kam kaba sahteng, namar ba nga la rem noh. Te hynrei kata kam urlong. Te lada ngi peit ïa ki kam pynroi kiba pher ba pher, kita ruh ngim ïohi. Bad ka jingangnud jong u paidbah ka long ba u MLA barabor un long u nongïalam lynti, un long u nongbtin lynti, kam da dei eh tang ka skim. Teng teng ka khia ka shon hapdeng ka jingbym ïasngewthuh jingmut hapdeng kawei ka shnong bad kawei ka shnong, mano ban long u ksiang nongpynïasuk? U dei u MLA. Te hynrei ha kine ki san snem kita baroh ngim ïohi. Te candidate, kaei kaba phi don pat ban ai ka khubor ne ka message ki paidbah jong ka constituency ka jong phi na mynta u snem 2000? Ka message kaba nga kwah ban ai ki paidbah ka long, mynta shisien to ïa thep vote na ka bynta ka burom jong ka Ri Bhoi. Ngi donkam ki candidate kiba dei ki nongshong shnong na Ri Bhoi. Kaba ar, thep vote na ka bynta ka lawei. Kaba lai, thep vote na bynta ka jinglaitluid ka jong ngi, ba ngin long kiba long laitluid ha ka lehniam lehrukom, ka bam ka dih bad ka leit ka wan ka jong ngi. Bad kumjuh ruh thep vote ha kane ka kynti ba ngin lait noh na kane ka sorkar MDA, ai lad biang ïa ka Congress ba kan wanrah ïa ka jingshakri kaba shongsuk shongsaiñ, ka jingshakri kaba kham khuid, bad kumjuh ruh ki policy kiba pher bapher kiba ka party Congress na ka por sha ka por ka lah ban wanrah.